ki kali kila sakut hasurok ba National Highway 6 medaka janmet hakashnong kwi 9 Haribhoi district hadian ba uwe udiang ba ula khalam kinsan habedeng surok ba danbok ba hagani ka jingja amsham dan kanu ka jingja ba sumsi katkum ka jingte bala yo lum kane ka jingja kala ja hakapor kum balai shi teng janmet hakaba utei udiang ba ula khalam kinsan habedeng ka jingther ula ba hadu bala wanra ka jingtheng kali ka bajur hadian kum ba shikinta ki nong trei jangka NHAI ringkat bat ki pai ba nong shangshnong kle trei lang ban at bat pen ken ria ya utei udiang na surong Elang besar lah.